Kashnong lau sootun kala shukulalong kashnong kababanana magajala bat girensan jong ke social media tang na kajingjaya syo edat para samla kabelaja hakatayo balala hakane kashnong. Henry kebapen benyau pat dia baro kalong bay kane kajingjaya syo edat lapen wandur bagade gekam yakan at perjat benriau tang namar bagi beriau ke basya syo kimde ki khasi ke berung syo kashnong lau sootun da kebapen kenyi kendon ya da COVID-19 jong ke sarkar. Kendai ngut kisamla ki bamde ki khasi ki bana kaleng ki shnong bamarjan kalau sotun kila sha thombor ka kenhuan ba arpho ne arpusan ngut ki brio ba tabdur khmat man hakalai terek kat ba ki ni ki samla ki dangil akai basketball ha ka shnong lau sotun ha kani ki jing thombor ngut ki samla bele akai hang ne ki lemen saw na ka jing sha bom de ki narot ki dieng ki siet bat ki we ki tiar pen men saw halor kini kejengja ki pulit ka real bong beat house kila register da kamokot duma bat kila ra to ke akat wengut ki samla ban lap dien ki briu badan kti ya ki bahadu menta om pat la satya ban itu hoi ne keleng ka sarkar keleng ka shnong ro parshai ban yele kai kana kuno ka stadium mdei tang te shwe ro marwa parshai ban yelum ban yele kai tin reyo takajing parta da katengkung kini ta tingem patip te ngin sapen dala dep ka jingtoket ngin satip bi kini rei kumba lang mutamut ka jingtoket jengi karang ya shakma bat ngin kermas kam ngin lai ban solve yakni ka case. Menta katayo kani kejengja halo sotun kala thanem hakirensan jong social media hadin bagalong keme bayok kusnampat masyri ikong Patricia Mukhem ilaken tho aga Facebook bagani kejengja kadega kam thombor ki barjela bat lale dikiri ulum kombaja hakasnem syajar khandai spa nyu pukundai bat kisnem ki bahadin kani kalong keme kala bu jing keliru ikadar barsnong lau sotun basno kidon kumno kimtep ikijing don kini geru bamman hakasnong bat chai kija banlam khmat hakaban penithu ikibreu keberan kti kani kejing kentho kala sya kentho joru ki padru lom ke bapenan kami ke Facebook badru ki kenhon baper namar kejing penwandur ya ka kami show edat kum kejing ken at perjat benriu ini day ban nimla ban split te ka history jong kani ke jela jongi banadu usnam syajar sendai Spanyol kendai ter hadu mentar kalong ka kenja pattern ka baju jaman kapor ba ki nong sya show de ki we ki ba show de ki we namar bamla ban lap ya kita ki basyo ya kita ki bapeniap ya kita ki bale ya ki kam dusmon kani ka long ka yat kumju ka repeat haju te tentang ila ban lap si fin ya gitu ki ba le ki mi kam dusmon ni ki kam ki ba wan ra ka jing snow ya per jaj snow ya per kenja te kata kamu kan ja no hang tu kan kut no sindon ni hab ban break e kata ka cycle ke jong ka violence jong ka revenge ngate ngayeng ka brio ka ki ong mo as a human being ndai pade na kani ka jaj na ka tu ka community na kani ka community ka jing kwa jonga ban i ka long ba kino ki brio ki bale dus money ki way pa dai ban cha arrest mu ban shu ai ya ka bakata ka an kan shulong kamkai te ba ngala ban nek kan bomon ngala ban bom ban syok ka de bomon ngala ban penyap ka de bomon ndon ban nut ban tak pianga kam de in manong kita la da de ka shnong ka ba snow shong ka ba snow pia ka ni ka kam de ka shnong am ban yarap ni ki pulit lu ban lap ni kita ki nong le dusmon Kadorbar shnong lau sotun kalami syakmat ban persya jori kijing kentho joi kong Patricia Mukhem kamtam gajing penwandor kini ka kami show edat kum ka kami perjat benriu bat gajing pentho obriai ka shnong kathau Kadorbar shnong hapo gajing elam jong rang ba shnong uba alur syah shela bat secretary uba ban krau ku par sotun kilo ujor ke jahar persya kini kalong kemi haba ong ba gajing le jong kini kalong kemi ka kring ka kendon shispa san pulai e san spa san bat sau spa kendai pukundai jong ke Indian Penal Code kat kum ke jahar kadar barsnong kalapen kan mauru ya gejing penmi kubor jong katanat pulet baong bakatanat kan le tak bateng e ya kinu ki brio ke bakan shot ne wan ra ke jing kan at perzat ben rio kat kum ki kan don an le ke basungsi kalong ba ka tweet ke jong i ka kalong ling ba ka social media kala ya keleng ke partai bat ki jat ben rio bat ki jat ben rio khantam ki bengalis hang thia west bengal nang ta kum juru sai ki benta jong ka india ke jong i ngi iling ba ki social media ki comments ki baper mo ki jingken tho ki jongki bahana kata ka jingja ko law sotun ha padang ka jingja ko ja penriu ka kala long ka bajur hadu kata oi pada ka benta kalong ba ka jingken tho ka jong i kalong halor kata ka jing penot kami ta ki tiap pen mensah jen ladai ilai i kong pat kentui i ban so ha ban wan ban pen i thu lam ni mo
bat batai ru kijak tiar ke bakum noi pandon kam namar la UI temo kar kom tho ka jong I ha to ka jan me di mar senja ka to ka jingja nging pala ban peti kana snong ru ka ja ka no ka dor ndre I la batai makala ja kum ta ter dia jen la da UI ta bele imiarap la mi ka bor jong ka police department ba kenang ban yo ban kem moi kita ki brio ki badon kata ka don bentah kata ka jingja Karena kajing thọ jung I kalau long nak pen isi long la long pen isi jaj ben rio mereka mendai ban long ta kajing ya shon tai kala ban dei kelum kena ne para nong le kai ne dei ta kajing ya shon tu piwan ra no sekane ke issue te kam long ndai kajing ya shon de dan kajing ya shon ta mo kajing ya shon apor bale kai ya shon para kena bale kai kala ban yo shon khasi boda khar ga dan tamo pin ong bat kane wo de ga po kajing ya shon belong ka komunal kajing ya per jaj ben rio kane ngi accept na ngelem jongi ndai to ya kajing ya shon tai bo ki pondon kam de kitiar na katar na kondem ya ketumo kumo ngam ne mga kondem ndai ban ong bat kumo yong kong patisha ba ya kane ba yong ba ila don de kena ki parko sangut ya ketungin na kaliang kasnong hadu mentang ngimtip ndai mai pat I mention ba yong ba ila don katangut ibrio ba kila sedang ban show ya kita dakhar balong ko along na pa kumna ketu ba isi show be do dakhar ye kunta kam ni na kaliang kasnong inong no ndai katay ka jing la ka ndai ni snai ting madantang naman dai kena jangi ndai kitu ki bawan na balong ki wan hakanor kom di rung hakanor kom ya katangim tip ndai ki awan ngingim dani bentai kata ka jing sha ka ya gitu ki basa syo ndai ka jaring khat lo ka gal ni kata ka kai berkhoi hakanor kom kali ini ndai ban pinwan ra hadu kane bukan poisa do kan long viral hadu ka perthai berkawai laksyo ono perthai berkawai kala spread ikan news bak kane kala long viral ba kalami kane ke isu ka jeng isi dakhar ka jeng khasi jongi ba hadu ba nadu West Bengal nadu ki Assam nadu ki ke ber khai kla spread khating ki news kane kalong ke kalong ka basosi kan jeng iru ndai tang ingin na ber khai ki seng ber khai na dok ber khai ki snong ber khai kla si ong balai kerja ne ndai na kaleng jongi na kaleng snong jongi ndani ya do mentah Superintendent ki pulet ke East Khasi Hills uba S Nong Tenger ula pentikna bakador barshnong kel ujor ke ejahar persya ikong Patricia Mukim bad ikani ke ejahar lapha chakathanat bakan le ya kabadan kam ka ek bajia ka long ka ba snosi ngim kwa ya gitu ki jingjia ba kinjia te nakaliang jongi ngi condemn ya gitu ki jingjia ki bajia ha ka to kasngi hapo lau satun ka ba te mariatip ya ka tu ka jingjia ki pulit ki lande ik berankam ki case la register te ka investigation ka layai but ki pulis hi na kaliang jongi ni shimkhia ba kino ki jingjia ba kom kitu ladangi yo ya ka klu nang ba ngin ki ba le to kam kin ngat ha ka katkum ka bade ka ai ta henry ka ba nga kwa ban kuntu hang ne ka long ba teng na ki jingjia ki barit ka ba don ki we pat ki breu ki ba shim ka bo ban wan ra ya kan jing ya pher jai ben reu katu kalong nga ya katur nga condemn namar ba hangi hakabor sarkar kano ka jingjia haka ai ngimtip uno uta u breu uno ta war no ta pnar no ta khar no ta uba kibale ya kakam kin ngat kakum bade ka ai tengah kentu ya kinong song baro bahabajia kano ka jingjia kim de ban shim ya ka jingrai hangtu ngide bani trelang baka sarkar khnang ba bakatnat pulit khnang ba ngin banra ya ka jing pentanda bat ngin yo bakitu ki bale itu jakam kin ngat ka jing sitong re ban shim ba ngin pas ka judgment ya ka no jingjia kam de banlang kabaar kabanga kwa ban ong kalong ba bun sen ngayo I ba habajia kino ki jingjia ngishim be ka ha kata ka kenten udkhar ukhasi upnar
kemau ba o kriminal udehu kriminal don kano ka jingya pher jai benriu u kriminal udehu u riubaman udehu riubaman ula bandai nau nu ujai benriu tengina kaliang kinau song ngide ban condemn nikum kine bat hakajo kapor ngide ban long ki ba husiar khnang ba kine ki jingjia kinum jia nangne shakhman